La poi sa Raitong, kiba kwah sa Raitong ba thymmai mynta la ïoh. Phi lah ban wan shim noh namar nga mar ba poi tang khyndiat. Ïa mynta kine ki sngi la nang ïoh biang bad ki soh ba thymmai. Khublei shibun, kiba donkam ki lah ban phone noh, ki lah ban wan shim noh. Khublei shibun. Nga poi Sohiong thymmai biang, kiba kwah dang thymmai ki phone noh, ki lah ban ïoh. Lashai ka sngi la ïoh. Bad kine ruh ba dang ibang ha. Lynti ba wan na Motphran, ba u Sakot, phi ïaid nangne. Lap kane ka dairy don hangne. Nangne pynlap ban poi station dukan, mynta kito kiba pat tip pat bam pat ithuh ïa ka dukan ba die soh. Nangne pynlap ine ki dukan ba die wait, die mawkiew hangne, nangne ki lah ban ïaid noh shaphang ne, shaphang ka diang. Ne shaphang ka diang pynlap ine ba die wait. Ki khoh ju lap ter hangne. Mynta kito kiba ym pat tip ne ban poi sha dukan ba die soh. Te nangne ngan batai ïa phi, peit nangne phin hap ïaid noh shaphang shaneng. Shane shuh ba die kriah, die khoh shane. Sa lap nangne pat, kine ba die khoh ter ter ka lain. Bad nangne pat phin sa lap ïa kane ka dukan. Lada phim tip, phim tip khyndiat phi lah ban shu phone. Kumjuh bad phin lap ïa kane ka dukan. Hangne kut jong kane ba die kriah, ba die khoh, phin lap hangne ba die wait. Kane dukan ba die wait, dukan ba nyngkong. Kumjuh ruh phi lah ban lap ïa kane ka dukan ba die ja hangne, phi, dukan die ja hangne. Hangne dukan phin lap. Kumjuh kane die ka liang ba dait kane phi lah buh number phone bad kumjuh ruh ïa kane ka stall number ka dei 399A. Dei kane dukan ba nyngkong. Hangne hi phi lah ban ïoh ki soh burjait. Nga pyni ïa phi hangne ka lynti kaba wan na poh Basa Syiar. Ïaid na poh Basa Syiar, phi na poh Ïew hangne ba die syiar. Phi pynlap ïa kane ka jaka lehniam hangne. Kine ki jaka lehniam hangne, phi kine ki dukan ba die tiar khwai, ba die wait, die mawkiew shane. Phi pynlap nangne, phin ïaid na shaphang ka mon na shane. Phi nangne die tiar khwai. Ïaid na shane shaphang ka mon. Phi ïaid nangne, pynlap kine ki dukan bun, phi wait ki nangne. Phi ïaid, phi ïaid man. Sa poi biang shane kawei ka lad kaba don ban noh shapoh Basa Chur, hynrei lap kine ki dukan ba die mawlynnai hangne. Phin ïaid nangne, hangne ka dukan poi. Phi poi hangne, ka dei hangne ka dukan. Ïa phi, phi dukan te ruh, ka dei kajuh hi ka dukan, lap kine ki dukan ba die ja. Hangne dukan ja ka don poh Basa, ba die khoh, die kriah hangne. Ka dei hi kane ka dukan ba mata hangne. Kane ka dukan ba die ja, phi i te number phone, bad stall number kumjuh, hangne na khmat i. Stall number sa ka dukan, 391.